HNYF jong ka Southern Border Area, hadien ba ki la ïoh ban ïashong pyrkhat halor ka jingthmu ban pynlong jaka lehniam jubor hapoh ka krem Mawjymbuin, kaba hap hapoh u pud u sam jong ka shnong Mawsynram, East Khasi Hills District, ka la ïashong pyrkhat bad hadien ba ka la ïohi ïa ka jingïeng pyrshah jong ka shnong Mawsynram ban ym ailad ïa ki kam leh jubor. Na ka liang jong ka seng HNYF ruh ka ai ka jingkyrshan ba pura ïa ka rai rangbah jong ka shnong Mawsynram bad ban pyrshah ba kin ym ailad da lei lei ruh em ba kin pynkylla jaka mane blei ïa ka jaka jngohkai pyrthei. Lyngba jong kane ka sngi, kum ki dkhot jong ka Southern Border Area, HNYF, ngi la ïoh ban ïashong ban ïatai sani halor kaba ngi la ïohi lyngba ki kot khubor ha kaba ïadei bad ka jingpyrshang ban pynlong ïa ka jinglehniam jubor jong kita ki niam Hindu, kiba kam lade bad ki Hindu, kaba mut ba ki mut ban pynlong ïa ka jinglehniam hangtei hapoh Mawjymbuin kaba hap hapoh u pud u sam jong ka shnong Mawsynram. Hadien ba ngi la ïohi ïa ki jingpyrshah jong ka shnong Mawsynram, ngi sngew ïa ka ban ai ïa ka jingkyrshan ïa ka rai rangbah jong ka dorbar shnong Mawsynram halor ka jingpyrshah ban pynlong ïa katei ka jinglehniam jong ki temple. Hynrei ngi tip ïa katei ka jaka kum kawei na ki tourist spot, ka jaka jngohkai kaba pawnam hapoh jong kane ka ri Khasi ba ïeit jong ngi. Kumta kum ki nongïalam jong ka seng, da kawei ka jingmut ngi la shim ïa ka resolution ba ngin ai ka jingkyrshan ba pura ïa ka dorbar shnong Mawsynram bad khamtam ha kaba ïadei bad ka jingpyrshang ban pynlong lane lehniam jubor jong kane ka Hindu hangtei ha katei ka jaka. Ïa kaba ngi tip ba katei ka jaka ka don ka khana, ka don ka khana pateng pakit, ka don ka history ha katei ka jaka. Ym shym la ñiew ïa ka kum kata ka jaka kaba lehniam dano dano. Hynrei ngi tip ïa katei ka jaka baroh kane ka dong jong ngi bad khamtam ri Khasi ba katei ka jaka ka dei ka jaka, ka dei ka tourist spot. Nga lah ban ong ba ka hap ruh ha ka map jong ka tourism jong ka sorkar Meghalaya. Mynta ngi buh ruh ka jingmaham ïa kane ka Hindu ba kim dei ban pyrshang ban tynjuh ïa ka iktiar jong ka dorbar shnong. Bad ha kajuh ka por ngi da appeal ruh ïa ka DC ba ka dei ban shim khia halor kane. Hashwa ban kiei kiei ki jingjia kiba kham sniew nga lah ban ong, ka dei ban shim khia bad ba kam dei ban shah ïa kine ki khar Hindu ba ki dei kin wan ban lehniam ha katei ka jaka. Bad ha kajuh ka por ngi sngew ban ai jingmut bad kyntu ruh ïa ka shnong Mawsynram ba naduh kane ka kynti ba mynta ba kim dei shuh ban shah la ka long ïa ki riew shimet ne la ki long ïa kino kino ban wan lehniam ha katei ka jaka. Ngi pdiang tang ïa ki tourist. Lada kin wan pynlong ïa katei ka jaka kum ka jaka ban mane blei lane ban thoh, ban leit thoh syndur, ban buh syntiew, ban buh dhup, na ka liang jong ngi ngi da kyrpad jur ïa ka dorbar shnong Mawsynram ba kam dei shuh ban shah ïa kum kitei ki jingleh jong kine ki khar Hindu.